Ukurim jong golong kami kapala syapan sakut ternia dari doktor kinos ke Ganesh Das Hospital. Ula yam rang ba namar kicingi kenduk kibes newbok nalor kicingban kicingduk ha golong yeng. Kumban syukdau bagi katai golong kami lahap ban pengket chinai grams ban wengi utai ternia bula pensakut hadin bakla dep ban kai kun kantai jongka mana kistrik jumang arjar pulai. Yau tai longkat ternia la yo ban seipat ak artrik jumang arjar pulai daki doktor ba kinos ke negrams ha kapor mensengi. Henry ke bersosi pat kalong baik kelung kentai jong kani kalong kami ila khladno akamiat artrek jemang arjar fly kumba kapor karwe bje Nazareth Hospital ini kelung idana pedeng jingbom klan hakapor bala khai i Ganesh Das bat kibayeng ila rano ya i Nazareth Hospital namar ke jingbom dan ki ventilators haga laitrek jemang arjar fly la tepno e basa choite kelung bat nakalyang ginong elam snong molundap kila kentu iksrajala ban sewalet kusan syagani kelong yeng ke kendu igini kijingja bas niubong Ông ban ra nội salom ali namar la jan khan namar tejum don tiat non ban ra stay ban hapuj rai yang madal alej stay ai tang la drip dari la su khan hapor balej nang kong khamlej ngan mar dai singlai ngam yo kali lej tang tu ba ap kong kan se en kong sunta kaliang jong apa te kan no sosi kham bang aduk ngan yo nai ban li bil ta kata sosi jong Adien kumto ka ba magi ngilapan pau ke cingkran ka jadi lingba jongpi lat pathai kubor hunda ban skau gide ka dia ba ma nisiam sibun ba ye bagi pedi ki komen jongki ki don ko phone ba ye kendu ye ka ba kun pi ki jing siam ka jongki ki jing ka ta ki jing le lendat ka ta ki jing le bom su nhau bat ka ta ki jing bom sing khia bat ngapat khat ba le se ba umtei tang mangi le se ki don sibun ki wei patro ki ba mat pat ki bi kendu ne ha ki lek ban sha sumar ha ki di hospital sokar re na kaliang sigi ko yeng hadu longi pet kan mana mas ngadu mana met ang sujia im not ban suong ba bigin si pentep no kan sang san pi namar ba priu ko don pada ngejing pelot pada ngejing sha sumar hadu mana mas step untuk dak lit henry ni ha ki bang ni tho ni ha ban ni tho ni ha ban batai dak basya na bahaga ta gorkom kata ka jinge tho ko jogi bagani ko persa jogi kan tip pat ba kan su tho kan bagi ko dan chu henry ko bokli kan ai wat show wat no lim show kan ong bagi show buri ya kata bagi show lain kata henry ni ha ban ni tho ha kata gorkom ba ala kata ka kintien ko jogi ka para kan pediang ka bi de pat kan kata nomor lagi video bak kadai gin lek kum no jadi i kum to ka jing sisa na yeng kami i ba ka cuka cingkia he bam ha cuka cingkia ni i bakan don ko no nomor ba ka sumar bharo balek bha kini ki medical check up kum badai kum to ki jing ha kham tam national jini ka don ka sop sinta di don ki dong trai ki ba don haneru el batai ba ka pendep pista ki bi dei bat ka bentah jadi hadu pada lek cetiru him dayu i ba ngiru inang pathat ba tangkat no hi kan awan phai ba ke mo tam sio te pon mar hi i robot entai kuit bakwat bekia simet armet isa ke lawan phai sigia dan reina kan yang jadi him simpoi pathat ba kan jia ka bokom ne kham tam ban duk no entai ni pon si hadu tu por ngala ban ong nomor ba nyim yu i mo tip no ki le ta po Ganesh Das ai ki jing sumar ka bagi ai yu i ka khmat ka jogi Henry andang ila poi support Nazareth benen haba pon da la bi kum to tikila batai ba ki thu ba ikila rung jakia la rung jobo plat sat usi kita ki kumbang lo ong mana segi dikitor bat kala penlong di pelong imna syuban ring mensiam ban kala mensiam bat kila persyam nakaliang jongki nakabanta bat ai jing sumar ba ka Henry menen por khawi ji ta ma la isu Kalau dia jawab, mendika hapok Ganesh Das sih PMI kami tang mentah kasih. Kena pet sedian ru labun kijing jakum gini.
tengah ngasuk ai jing mut bane onglang ya ka sarkar ka bari khmi ya ka ni ko hospital ba kin hable phano mani sekhmat ba ka ei ka belajar ya ka ni ka long yin hasnong ngajong ni kam dei shu banja hadir bat ha ka ni ko poru ngakat tu ngakat pat ya i Dr. Ampurin ya Honorable Minister jongi ba insim khia ya ka ni bat bangakwa nakal yang kumurong ba snong bangakwa ba ka sarkar kan compensate ya ka ei ka ni ka baja menta ka jinglut jong ka kemi lara na po Ganes das Hanai Grim nangta Hanai Grim la sumar iklung la sumar Nazaret di klap no untuk imentang in pendep ini kelung tementa kum bak jingkren jong doktor ma wan set yang ba umde kat uni unar pi uni unar dang dep sei na po Ganes das menin uni konia na po ni Grims te ka jupon ai burom ya ka ni Grims ba kat ke jingklot kat tu kemi ilala ban le shitom ban sei uni u konia ba play imenta ketika ni kalong ke ka ba ke ale torti shisha tengam keno lut yang baru baki nong tre ka health ka staff gila hei ki badan hak tu kesngi hak ba keni kalong kemi ki kajah baik ni kelung jang akran ya ki staff badan tu baru ki biang ki badan on duty te ki di ban sim kia ban hak ai ke jing pensitom ya ki bat ngadiman ru leng ba i health minister badan brom jengi ba kumno kalong yin ka baduk ki ja kini ki mat ka jingut kumno kin hapan presyang ban compensate ya ka ei ka jingut ka bede ba kani kalong kumi kabala deb ja mentala deb ja kamba kam dei ban ja shu kan ya ka ei mane shakmat ane ki we ru ki balik sumar lani kha khlung ha ka te ka hospital tang ka sibet ngin sakot ka executive committee ngin hapan ade ka jing tho shaka minister badan burom jongi ban hap le da bating e bat kum juru ban compensate ya kani ka jing ja ya kani kalong yin ka bakila mat